Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Agabenta ki nuki jing pentip advertisement ya trailang bat ngi da kaba pentip link ba u Antor News YouTube channel lembat ka website www.antornews.com. Ngilaru banchna video ya ki jing pentip jangpi phone ha u number khandai ar lai non nyo arsan arsao. Lani link ba ka email relangmedianetwork@gmail.com. Hakabani kong gi ai ngo yo blay ka de por but ngai ku blay e jipi baro aka kerteng ka batyang tam ka jo try no penim jing Jesus Christ tolong ka jing suk ipi baro ngai ba kan tiu makro usikri baret jo try ka kwa ban pentip sipi ka de por ba mentangi la pli ka jaga duai hangni hapo halat mau tharaisan blok nong silong kasni ka bangadon hangni ka bangadwai breu ka bay slok breu ka long hagasni baar kasni thọ ding ba da kasni sa jan hakapor khatwei baje min step hadu sau baje jan met man kasni man ka tayo ngala padong bat kum juru kadon hang ne hapo nong stein ro hakadong lat weitang kasni ka bangadwai breu hang ne ka bangai slok breu hang ne hapo kadong lat weitang kadai hakasni ningkong bat akasni balang hakapor khatwei baje min step hado san baje jan met kani kalong ka jing pentep naga banta jok pi kitu ki ba om tip shu ye ka jaka duai ka bangabu te menta ngala pentip shabi ba kadon hang ni hapo lat mau that asan blok nong silong ka wei ba hapo hang ni hanong ston hakadong lat wetang ka wei kani ka jaka duai ba kani kalong na banta jong kitu ki bawat kim tip shu te menta ngait ba pilate pilaban poi shi kani ka jaka bat pilaban simro ini number phone ban phone lada pikwa ban tip kejutip ke ba company le se kidon na pring jipi ki bakwa ban wan ki ban 4 juan ro ni pria subhai pi ni pria kelut ipi ban tuai na banta jopi ban slok na banta jopi le se pidon apa deng kejing sakte sak kom ki bor jing dom le se pidon apa deng kejing pang jing stom apa deng kejing kot lat uji su ulang kelenti bat kalat na ke banta jopi tabang aku ban pentip agak kepor kendiat ba pinam dei ban sngop lai kene ba don bon ki bawan ban pha duai ki don ki bekeli yang akat no ba pisim kador ban duai ngaku apa nong ipi kene kepor ka jing trai ka kam ka jong blai kam dei ka ba ken kador ka bamot nga klem sim dor nga klem sim baisha ngam don ka bi kita ki baro ka ba pipi trowa lani ka ba pipi keli ngandom tre da kinu jing ai jong pi ba kum to mo pila ban ai kani ka bai sha kani ka bai kali kani ka bai jing don kam kum ta ki jing don kam sudah le se pila ban le aka ba kum kata ka benta la ne pila ban ong kat no ka dor pi sim mo kum bala ong tenga nga klem sim dor mo ten rei hapdeng ka kum kata nga kwa ban pensai pi pat ba tang gitu ki bakwa ban ais ngobha la ne ki ban don men simban ais ngobha ban no ngobha sega kam jong blai la ne hakino ki benta ka ba pikwa ban le ngobha nam ta jonga ka ba kum gitu pat ngala ban pedeng ngadom la ban kentai ku blai sibun ublen kor koi bi ngange apa pi wan sikene ke jagat duai wan rengkat bat ke jinget pentre kam ke jinget pentre kam ke jingle pentre kam ke jingim jopi ke jonga ke jongi hakajede bat ublay mah ublen korkoi bi namar babalai banga ong kumta ban pentre kam ya kata kalong ha khamat jong ublay ka jing long bakan jabat sim kamdei ka ba ngilong kum hakik doktor kinas balada don tangke pisala biang kampat biang kata ka ba biang ingi kalong ka jing im jingi kan yedei bat ka gospel kublai sibone ublen korkoi bi ublay na ka bata ka buram jengo amen.